kubor nakaslem jong unongsan Hima. Argut Nonghikai jonggarang sapara secondary school West Khasi Hills kila Shoh dusman hagi Runar ki bompatla Satya bantip kidai ki ai bat kila Lute ru hagaju kapor haga janmi jong ka khatwei trik nok pra Uwei ne kini ki Nonghikai la Khlad no namar ki jingjur palat ki jing Mynsaw tolong kubor ne ki he pulit ke district kala yathu bagate ki jingja kala ja hawei ne ki jaka jong ka shnong Mynniar West Khasi Hills Shoh laong bagi tegi argut Nonghikai ki bela Shoh dusman ki degi bela tip keteng kum US Chetri sau khandai snam kereta batu TR sangma sau pras nam kereta laong bagi ni ki dangwan nongstoin da tuk da jing tupu banle sharang sapara henrei nda gila poi ha Mynniar ki Runar gila pinsange e tuk jongki ber gila tit na phang ki tegi Nonghikai laong bagani ki jingja bro argut gila Mynsaw jur ber US Chetri la pinkit no marmar civil hospital nongstoin Rei ke baskosi kolong bau TR sangma ula Khlad no naga jingjur palat ke jing Mynsaw. Telong kubo na ki pulit ke ituru bagi Runar kila Lute ke pisa na ki tegi arngut ki Nonghikai ha ke tegi jingja. Bat nakaliang jo ki pulit kila pendep ya borok ki jing don kam bagi jing tuet ki tegi Runar kadang ya cekman.